te parlok it ngawan ban keli phi tang kan ka wei man ta kamit hatu parlok ba in no ha ying ha ba phi shong kai phi ju ruai ne em kumba ju ruai manga ya ka jing ruai ri khasi nga ya pha ndang lawai ruai ya kata ka jing ruai em marwai ngapar nyong krit ba no te ha ba ngami pada ban pej mo nga kumba kata ka ri khasi nga ya pha kumba kan jar ngai na kata ka daw kun pat ba mo ngami bangan long tang kum kata ka barit ka ban chupan syai sepiu pat ba mdera bangan ong bangan litam telayan yo nuru bangan thau bangan wa bangan ong ma meru ngam ong ire bangan ong ma paru ngam ong ire ladanga shim ya ginu ki mat jing ya keren ru daka banga burum nga ong bat iba lane ikong ngam ong ramame kumta ma pa kumta ngam la araban ong kamen sim jongai te ngam la araban ong kumta ma me ma pa haka jing su tho ki wei kin ong bang ye shrit han de kamen sim jonga kam de bangan ong bangin ye shrit ka jaj ben rew hi mo ka bakhi ka baksar ni bakhi ka chat ni bale ka jing perkhat mut ka dik jaj ben rew ka ba im kan den anong i phi haka jing khen jonga mo ka jing khen jonga ka de gani lada pitim yang haki komen pide ki jongai lada pile kumno pide ki paradok ki parasnam jongai ngamla ban oi pi batang syutim yang memem dai shu unong syong snu jonga sala memem dai shu ru ta ngamla araban ong ta kamen sim jonga ta kam sya bangan ong ta ngami halor kanong rimbanga ila ka jong ka jet ben riu hado kata te ngamla man tim si no ngamla man comments no ngamla te ngamla hingan oi pi henry lada ki katu kalau don koi ke komen ke batim mo long batim ni ka jet ben riu te nga kum ai kan te ya kata te ngam khen hi ba ka de ke jing bakla ka jonga te habaki wei kitim te ka jet ben riu te nga kloi ban ya da henry la ka ba phin kran hi yang simet la phin ben binong kum no ru it's okay bet namal ba phi de ki jet ben ri jongai mo ki jet ben ri jongi ki khasi khara kasnam super kharfa pi kasnam mo beleyo balada bakla lada ki samla jonga calama ki bakla ki sneu kanu ngamla ban oi ki ba uni umdai khasi te ngasingau bet bukumba kadai bet ki jet ben ri la de hi na kata kadaw ngami ma namar banga lagi jong ngecet ban riu nga syumi kum kata ban pensyai ban pensung thu sepi lada phi pediang te lada phim pediang ru ngam la ai ban le ai te tang katai ngam la ban ong ba namar banga su thu ba kijat ban riu ha ba ngi ong bangi de kijat ban riu mo lawan ka jing ka khe ka shon mo lada don ki beri ki banabar ki bale ben ki khon samla yu ka jing yam ndei tang manga bayam ngi hap hi ban yap lang baro na kata kada em ngami bangan long tangkum kata kanong pasyat jingmut mo temder bangami bangan ong bangan shrut yuno ngan daj yuno long pum taken tenga shim ya kamat jinga kren nganget ba pis ngoto i habanga kren ngam jular ban ong me ngam jular ban ong pha mo wala da ki wei ki la kren dom ru tengah kham kren dom tang ya ka sarkar hen re ban ong ya ki para pat bahi ngam la ban ong bangan kren dom te tang to ke video ke bangas na nangkong te katu te namar bangas nguthu bet bakalong kelak keren khor sebablan te ngampen mi iya kata ke kentin ke bakhor mo te pade ndangala perkhan ba mo kam dalong janai than namar ba ngahap ban it yala ka jong ga jai ban ru kamat long kat balong kamat jia kat ba jia mo uhmen upara ka dok ta kasnam mo ngini yap lang hang ngini khi ngini aksar lang mo te ngamla ai ban ong ba ka jai ban ru jungi ke jai ban ru ko bala keu ba ha ka leng gayo kokot ngamla ban ong ta namar ba kat sebang apai mo do ki parlo ngas ngeu kum ke bang ngadai ke bru ko baduk tam henry pada ha ka bang ayo nujor bat ki wei mo kidang non ki pli ki baduk palat ban yang ngaru te nakata kada ka mensim jonga ka ktam ha te ngan le kum no ma te ngan syumi sipi ki pat ba ban pensyai ha kata korukom mo le se kata ka jing pensyai jonga long ha kata korukom banga i ba ka don ke jing kermenen te nganget ba phinom ya sui ai ngak lembut ban tan telai no yo nuru te kani ka khubon nga pha seboro ka jalami khalaya mo segi mo jantia khasi janti along untangen te nga pha iki ya kani ka khubon te bakin nom sngoi ai ladangan keren mdei bangan ong bangan keren habangan keren ngan dom lani ngan ong tum tan ta em
kabangan keren kasai ke cingkren jonga te ngamla ai ruban ong mela ni phamo season hi bakata ka jings ngau jonga ka dai bet para do para snam mo te kita ki wei kin pet kai ai kin pet kai ngi khlami ra bani shrut ni mi ya baka ya ka bangin pen shai ngin pen so tho ya upat ba mar baro karai kam syong ta hanga simet kam syong ha itu iba bakren kam syong tang tu karai hi baro ka syong ba pai ba na kata kadaw habang yu i ma ba ka don sibun gijing dona ban pensai ban pen so tho te ngimi sakmat ban su pensai ban pen tho la da pi long pi sngo ba ka long ka badai te la da pi sngo ba ka long ka balai dru nganum sngo ya kata te jalo bai te ka e ka ba hi ka ba ni shem ma ngi inga nget ba ki ya pi ya itu kham ma pi ka e ka ba ngakren la ni ka ba sniu ni ka ba baharu te mlele ya kata ngami tangkum ka lembot lembing ka ba ong gibriu ma te nakata ka daw ni hap no ban yarwai menta daga jingi rikasi nga ya pa mo lada rawai lay ubarit ubatoy mo ubapli ubaduk ubasnay kajing so yang melung ka bashir khai nakata ka daw ngamla ban ong ba me lani mapha ngamla ban ong ba me wan tim si nga me wan lem ta em ngamla ban ong ta nga persyang bai lada ki pen phaya nga ka bas niu nga persyang ban pen phaya ki ga babha te ya ka ba ngamla ban biang nang ni khmat nga nget pin nam soi e te tang kum tai khublai si bon khublai si hajar mo